Ukertong ke UDP bat sitting MDC na nongpo constituency ba Balajit Rani hakajan miet khat saw tarik ulakran hakajingelang pat ba hanongpo hakaba ulakerpat bat kro ekinong tap vote ban kershan biang u hakan kekenti knang ba unla ban wanra ekijingarap bat jingmento ekipat ba bat ekishnong kithaw hakan ke constituency hakani kesngi lasenran u ba Balajit Rani da uba Mirbon CM MLA kinoyalam kaseng UDP bat kinong kershan barat ba jong uni urang ba uba Balajit Rani habakran hakani kejingelang ulaong kum UMDC hakini ki hendrius nam balalen uladan hasenda bat kipat ba kanong po constituency bat ulaya trelang hakti hakjat bat UMLA nakata kadaw kipat ba abat kishnong kithaw hakani ka constituency baro kaway kilayo i bat sakhi yaki jingroy jingpa hakibabon kiliang ulaong ngala shimbenta haka kemen kashipa jong pi baro shikata ngila persang ban yadon rekat bat kipat ba nong song snong jong ka snong nong po kala ban long ki jirap ki ba khendiat khemsoi henrei ban nong pendu mensim ya kipat ba nong song snong hakum katu kapor ngila persang banyadon beta bat hi kum ki pai ba nong song snong ha kane ke kenti ke bamentaru ya ka bangin nang banyadon beta bat hi ha ka jiya de bat ki kam snong ki kam thau ki babon ka bangin yidon bat ha kane ka por ngasur oban penpau ba kum MDC hangte hapo district council ha kane ka tem ka bangayo ban long kum MDC ngila persang banyakren ya ki mat ki jura kibayadei bat kari bat kajai benriu ki jongi namar bangi tip baka kamram jongi kum ki MDC kam dadi than bangi nyakren bat ki kampen roy ka kampen roy ngidon UMLA jongi hangni markhmat bat ngi ba juate rangkat hagini ki sansnem ki baladep ila persang na kaliang jong iru kabayadei baki kampen roy henrei ka ba kham kongsan ka kamram jungi kum ki MDC galong ban sna ya ki ain ki baskem ki bayadei bat kariti ke dustur ka khandau ka siap ka longkur ka longjai ka sensyar ka khadar tenrai ka babangi ngidan lese kum ki pai ba nong song snong namar bagade ka por election lese ka jingwan kanbas jong kiwe haki ying ki sem ki jongpi kala ban long na ka banta ban ai ya ki lat jirap lani kita ki skim ki bapher kabangila ban kran ha por election henry kum ki MDC ka kampen roy kam dadi than ka kam jongi kum ki MDC ka kam jongi kum ki MDC galong bangin snai ki ain ban penkhlain ya ka jinglong tenrai ka jongi krek balada ka jela ka jongi nimdan ya ka sectional lani ka district council ngai katta ka jai benri ka jongi kaladu ladang ini anujor bat kita ki perlok ki jengi na poritor tang ha ka porbawan ka to ka CAB Citizenship Amendment Bill ka no ka jingting jogi pai ba nong song snong bayo kata ki perlok nang te na poritor kinwan song snong ha ka ne ka jaka ka jongi and then you so comment baga jela ka jongi ka don ka district council ka sectional la pelak yangi na ka to ka CAA Citizenship Amendment Act. Ngilalai namar ba ka jela ka jungi ka dei ka jela ka badon ya ka sikshadil dan ka district council. Wat la don hagini kisngi ka persang bon wanra ya ka article laispa nyo puwe tip kai ka banjia. Wat ya ka sikshadil mentaru kidang bun ki banta ya ka bangi dang hap banyathir ya thain hangte ya po district council banang pen klain ya ka jinglong ka bakarpang ka jungi. Nyau flight teli kisnem kilayai ka jingdon jaga district council henrei om don ain khendau hapo district council nyau flight teli kisnem henrei ni sokmen bahakan ka tem ka bangiyo ban longkum ki MDC hapo district council ngilala ban penurlo kade ka mat ka bakum ka jai benreu ngila angnot las lemba hapo ka jingelam jong ka UDP house nam arhajar arpuwe apo ka jingelam jong iba tito terwel khain kum CM gubernur ulam menjur ya kane karukom bat khandau bat siap jong ka jai benriu ka jongi kade ka jing angot ka balaslam ngamong ba kiwi ki MDC ki ba mensua ki kram persang kila persang henai kimla ban penurlong
Ya kena gamat ke bagajai penriu ke jungi ke don kam.